Ka Committee on Empowerment of Women heya khmat ka Santa Mary Shalla kam ka chairperson ni dalai pat ki ya wi ka man bai ka wada cha thang pen ha ukurim go hachnong ni riang bo em hapo ka thatlas kain block yong ka West Giant Hill district. Kani ka man bai em kon rongut ki kon wa kan thup ya iwi iwadang chisnem chiteng. Ya ka chairperson da senran da ki dekot ka committee wa kan thup ya ki MLA u Adalbert Nongrum wa Wailat Miki Shalla de lang ki saheb ka Mikhalia Legislative Assembly Secretariat. Neliang ka Santa Mary Shalla da pensingaw ko yai kerngiat we singaw si yai ni wada jia i wada penthut ya ka imlang sa lang we da kular ko le wade we ya kre lang wa u MLA ka thain daw pentikna wa kani ka man bay uyo ka yai sumar wa bahatam. Ika ka to i wadaw chimpor da ki banay haduk da ki snembo bahagi tang wa u bay i hachro yang ka ha ini ipor kam ju wa ki wa hayung asem go da ong ka Santa. Da kentu gale ya ki pulit wo penman ya katakit wa bnia we wo penchitom de wa khor ya u kti ha ini ikam. Neliang Adalbert Nongrum da kularo wa ka komiti daw budin go yeni we da ngai skemo wa ka sorkar de lang ki bor ka ain daw le ki kamram yong ki yo penchitom ya ki kti ha ini ikam. Da ong ule wa man ikam ram yong uwi pa uwi wo pai ye baha imiat yong ki wi we mto usuki hi menajia kam ini yo like ki ujia majia. Neliang Wailat Miki Shalla da khanau ya ki wabon ki skim wa yarap da ka sorkar jalla de lang ka sorkar perdi wa kentup ya ka Ayushman Bharat wa ka Victim Compensation Scheme. Da khanau wa hapo ka Victim Compensation Scheme ye u yo yarap le lak hadu nyaw lang. Nga da dep kali o ye ni chwa opoy he ni ne de wa ya kalam wa ki Legal Service Authority we da kentu ya ki wa esmat ki ye yarap da pentip Wailat Miki. Siang si hado kata-kata ba kani ka jingjia mpoy perkhat ta ubreu ngatip ude na konstituensi jonga ulok jongka martip ngala siang kata siang thang ba une ubreu bele ule kumne dang tang ba nga dua ya kani ka long kemi makan yo kata ka jing sumar ka babian nakataru ni klem yo ban let ha ka to ko posha ni klem ban yo ban kran ya gitu ke doctors tang menta ni kit kya borok ki kam ki jam kam tam nam ta kan golong kami yin ya kran yin ya penbet bat di MLA bat committee jong yiru yin ya trailang bat ka snong ru yin ya trailang yin ya kran ya gini ki doctors ban kit ai sumar bhai ka na kaliang ko sarkar ka kan yarap shu ya gani kalong kami kam tam kum ke jingjia kum ne ngimla ban mudur hadu kan ne ka jingjia hadu ban kan shitom kanu benai kanu snen ngim tip kan koin tang ba nginya don rangkat bat pi wat ko slaira ya gani ka yim rengan ong pi wat ko slaira ngin don bat pi ha kan ko kopor pin phone yingi pin kan mau yingi ngin sedon bat pi te nga kwa ban o ya ki police department ru basnya bah ban budin ya gini ki kam jongki bah ki ulale sniu hado kata-kata phi ndir ban pelaj lene ban jam ya ka an de ka an hi habia le hi kata ka kam de man le te terpat ipi ba pin pet khnang ya gani ka long kemi pan yo kata ka hok jongka sakaweru ba utu bro un kon mau ba ude ban yo kata ka punishment ude ban yo ya kata te hak state jongi ka duna ba ngi ikumne ba jingjia ba sharke ba kaduna ba ngasiao si ba kajia hadu kan ne kalong kami sebar dok seka kisutam barok kaliang sakane ka jingjia ta kan kisutam shushu tawat ko slai ra ngi don hi mangi hang ne barok ngi don lang kisnor ki don hi ki MLA ki don hi committee jong hi ka government ro ka don bat hi wat singiaw kinu ki ba yim respond hi phi aganu ko kom ni respond hi phi ni yara phi na contribution jong ni ro ni yara phi na contribute ka ko sarkar kan yara phi te phi don ki jing jong phi samtam ya gane ka nong kami nga kwa ban ong ha snong ro siaw ba ban pentip yengi bangila ban yara ting ni don ki jing do nama nimla araban penbiang barok khoi tang ba very rare cases don kum kita nila aban le ki badon kam tengah sio takata hingam ko araban on ke ru te ya pi ki yungisen bok ki druang pi
uyok di dinang chat uyok piu sumar yang ani kalong kumi uyok usmat nang smat chat go karpat ipis yang ba ong yang ani ka be yo ulai ko cha hospital ba am kam ba ulai ko hospital hajung ta treatment pair go hajung sumar pair go mana lai hospital ta kata dang met cho yo smat nang smat chat ko kon la dang ken rungut ki kon dang chisnem tam ta sngyo niu pa itu mo sngyo ba yo lam hospital uyok kata ka jing sumar ko ba ka mo Tadliang yung kita wat hi ang chairperson yung ka empowerment committee kau ong di suggestion siang bha kini ikang em kam bi penti pi yo follow up ikang pi jam yo lai pa rite content bi shi jam hi kawa hakmat kinu kiba ing kumne kiba yu te ka free treatment kala cover hapo kaneka Ayushman Bharat le ka free treatment kimdai ban siu tena kata kadang madang ong ye ka yeng ka sembo kimdai ban ting ban lei treatment kaneka Ayushman Bharat kala cover ya kinu ki bon victim mo kabaar kalong ka kadai ka victim compensation scheme kadon ka victim compensation scheme kaba kani ka scheme ka yarap ya kitu kibriu kiba kum kani ka jingjia under ka section 357A CRPC kani hado nyaulak ka kila banyo jingerap mo na ka sorkar kani kala don dengan ang kali shwa pangan wan chaniro ngala konsol ya kani ka district legal service authority namar kani ka habyaj nangta te ngala kali iba ka proses na pagila ong ngala ong ikiba please put it under emergency kabala bakanang bakin yo kloy ya kani ka jingerap bat mulumala kila kani ka kan depend ha ka katno ka jing ing jong ka mo ka ta ka jingjia te lai hadu nyaula kidai ban yo jingerap habdeng bat sakaway ka ba kani ka kikila ban yo jingerap kadai kani ka PMAY scheme na mentaka relocation dada don kum kani ka jingjia kani ka long kume kala ban yo ya ka yeng batmai under PMAY scheme na mentaka relocation nama tengah ngarang keren borang basnong tengah saya keren baru video ro dada yu namar ka kikimpat yo ya ka yeng ka ba ayu hado mentah na ka PMAY dengan sia keren baru ayu ro baknang baru yo bar ha ka jok ka por gila ban yo ya ka free legal aid and representation pimdon kam dada don kam leader kini kita tidak don ke leader kibala support na kalian dong ke government terus ngabha ban follow up ke yakinero ka jok ka por bar ha ka jok ka por ka one stop center kumba pila tip ka don po soba muswang ka pila ban lek ka do ka por na ka benta ka medical aid legal aids anything any query siapa yu mar ngala phone ya ini DSWO jong niro te hiro ila wan hakini kisni bala dep ikil na kaliang jong hiro ila ay jingerap kat bala hak jing sisa mo ka badon scheme na markadon ka jong kan bahaya fund belum malah untuk kita kala dep ay ya kani ka jing but hado ro ba kani ka onda la yaj ke treatment onda ila kham khlan ila ro ban yo ya ka scheme under the National Skill Development Corporation na bentaka ban long self reliance onda ila dep ila ban yo ya ka scheme na ka sorkar nang lari kwa ban tray ya kanu ka kam business la jong mulumala kadon ka scheme na kaneka National Skill Development Corporation te ya katangi don bok ba bat ni banjur kamtam ya ini long keme ba ngan kumbangila karpat ba in lech sha ka hospital namar kini ki scheme kinnom cover lada im lech hospital te nagata ka daw nga banjur ya i kumayu nga karpat ya i singaw ba in lech sha ka hospital knang bangin yo ban yarapi haka yeng kesem haka yem lang kesalang haka ri bakajat benri ni ya yem lang ban pej lang ya ka bet ka biang ban pej ban kimi ya ka ka kia ka shon kam dei ka bangin shu sabja kam tam ku muni ka jingja kam dei bat sabja haka ni ka ri bakajat benri ka ri te breu ri te blai ka bangi yo ban kam long kenti sin ka si sin ka por ngim dei ban ailat ba kumuni ki jingja kinang wanja na ko wei ka por sui ka por nget ke ka baja kanom ja khala mo jing tip jong play nget bo play ru dei tamu hiu play ban bisar ya ki baro ya ba ba ya ba sniu bara po ko perthai don ka an ba ka an kan le laga kamram
kam tam ya kita ki brio ki balong kum kita ki nong penyak brio kum kita ki rio dosmon lani ban le kanu ka kam ban penting persmit pensir ya ki amlang salang ka yang asem ka anyi kan noma ka an kan trela ka jong kamram ban rat ding kong ya kum ni ki jing snio tiba sedang ban kharoi hakani kari ka bait ka jongi ngiru na kaliang ka committee apo jalam jong chairperson i madam Santa Mary ini ai Budin maringit scam ka sarkar ru kan le la ka jong kamram khaptam ki brio ka ka an nama kani ka laya chkalti ka an kan le la ka jong kamram bar ka an na ong ya pi sikentin hani ka por khamat jong ka ye ka sam khamat ki he snong ba ka an kan no map lanu bat dalilei ya kita ki brio ki bade ban mat ya kita ka jing persitong terle kalong ta ka jing kentu na ka berta jong ilang baro khamtam ka snong ka thau kinong punya snong kilale kamram kadai kani ka kamram kadai ti ka jeket clear o kila pendep la ka jong ka benta khamtam ban shus ngap kanumlong amar ka don ka jing pen kan mau da ka ketir nong wei ka bukiong silent is the greatest crime mo ka jing sabjar kadai ka kampanya brio ka bakrautam tinggal semua ban ai kublai nam ta ka snong ka yeng ka sem bamdei ban buri komuniki ki jingja banengit scam ba komuniki ki kinum jashu hani kari go be ke jongi ini kermen scam ya ka Christmas kalajan bo sem thmai ublajan tonginiyo ban priang ke jekerku haki yongi longi long sem jongi khanang ba ka jingkala ka jingkemen ka jingkermen ka jing suk ka jing singai nomor sensyar haka longi long sem bar khamtam hakari bar ka jat ban rio barokoi